jong ngi, ka jingpaka ka long naduh ka dohnud ka mynsiem ka jong ngi. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! So ïoh motion man, motion da. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Khublei shibun. Nga da pynshah shitom ïa phi u ap. Kiba ïakhun ha kane ka election ki sdang ban batai ma ki ïa ki mat treikam ki jong ngi. Ngi khlem buhrieh ïa ki mat treikam bad ki mat jingkular ki jong ngi. Ngi la dep ban pynlait paidbah ha ka 5 tarik jong une u bnai Ïaïong ïa kine ki mat treikam lane kita ki mat jingkular ki jong ngi kum ka party kum ki paidbah. Bad hangne khnang na ka bynta ka jingshai jong paidbah baroh nga kwah ban shu pynsngew lyngkot ïa kine ki mat treikam. Kaba nyngkong ka dei ka synshar kaba larkam, ka mut ha ka ktien phareng ïa effective government lane effective governance. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, ka synshar paidbah, ka democracy, kaba mut true democracy. Kumba ka long mynta kam don shuh ka synshar paidbah kaba shisha. Ka jingbymshah liang bad ka jingbymshah liang ha ka imlang ka sahlang bad ka imlang ka sahlang, kata kaba ngi ong ka thma pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat lane kata ka partiality kaba ngi ong. Kane ka dei ka thong ka jingban wanrah ïa kaei kaei kaba bym long partial ko ki paidbah. Nangta kaba saw ka dei ka pule ka puthi, kaba san ka dei shaphang kata ka article kaba 371, kumno ban ïakhun bad ka sorkar India nangta ban pynbha shuh shuh ïa ka rukom treikam jong ka Sixth Schedule, kaba mut ka bor kaba dei peit ïa ki District Council. Nangta kaba hynriew ka policy ban pynroi ha ki jaka thaiñ khappud, kaba hynñiew ka dei ka jingpynmih bordiñ, kaba phra ka rep ka riang, kaba khyndai ka mariang, kaba 10 ka jingïakajia pud bad ka Assam, kaba 11 ka jingbhah bynta kyrpang ïa ki kam ki jam, kaba 12 ka dei ka jingkynrei ki drugs, kaba 13 ka dei shaphang ban pyrshah ïa ka jingthmu jong ka sorkar India ban pyntreikam ïa kata ka Uniform Civil Code. Nangta kaba 14 ka dei shaphang ka ktien ka thylliej, ka 15 ka dei ka kam ïalehkai sports. 16 ka dei ban pynïap ban ïakhun ban ïoh pyntreikam ïa ka Inner Line Permit. Nangta ba 17 ka dei shaphang kata ka Citizenship Amendment Act, kato kaba nga ju kren kumno ba ngin phah ïa une u nongïalam ban pan jingïada na ka sorkar India haba pyntreikam ïa ka CAA. Nangta kaba 18 ka dei ka koit ka khiah, kaba 19 ki surok bad ki lad pathai jingtip. Nangta kaba 20 ki jaka ïeng ïeng suiñ, kaba 21 ka jingtih uranium ba ngin ïeng ha ka nongrim ba ngin ym shah ban tih uranium, kaba 22 kata ka lynti rel kaba ngi la kren shai hangne ba ngi pyrshah ïa kata ka jingtei ka lynti rel ha Ri Lum Khasi Jaiñtia, khlem da pynthikna shuwa ïa ki lad jingïada na ka jingrung kyrthep ki briew kiba nabar. Nangta kaba 23 ka dei na ka bynta kiba don jingduna ki dkhot met, kaba 24 ban bud dien ïa ki jingpyntreikam ïa ki skim jong ka sorkar pdeng. Kine ki dei ki 24 tylli ta ki mat jingkular kiba ngi la kular ïa u paidbah. Haei pat ha kata ka mat jingkular jong ngi ba ngin ai jait noh sha u kpa? Nga kwah ban kylli na kito ki jrong thylliej, kito ki jylliew kiba ïalam bakla ïa u paidbah, ko ki paidbah beit, ba pule ïa kane ka mang tyngka, don lei ki seng saiñ pyrthei ki bym pat sei madan wat ïa kane ka mang treikam lane kata ki mat jingkular, hynrei ki leit ïalap sha u paidbah haduh mynta la jan sa ka sngi thep vote kim pat nud ban sei. Namar balei? Kin pyntreikam i mat da ka mat jingkular jong ka seng BJP. Ko ki paidbah da husiar ïa kine ki seng kiba wan sha phi ban pynbeit, hynrei haduh mynta ka seng NPP kam pat sei madan ïa kine ki mat jingkular. Namar balei? La kyrshan ïa ka da ka BJP, ka jingthmu ka jong ki ka long beit ban pyntreikam ïa ki mat jingkular jong ka BJP kaba long marpyrshah ïa kane ka mat jingkular ka jong ngi, ko ki paidbah beit. Namar kata daw, ko ki paidbah beit, kumba nga ju ong, ka ri bad ka jaitbynriew ka la sei ha ka nongrim. Une u briew u long uba khraw ka jingmut ka jingpyrkhat. Um don por ban ïakren ïa ka jingai jait kmie lane ka jingai jait kpa. U khlem don por ban ïakren ïa u G.G. Swell ban ong balei u G.G. Swell um ai jait Khasi. Um don por ban ïakren ïa u G.J.M. Nicholasroy balei u shim jait na u kpa. Hynrei u ïatrei na ka bynta ki kam kiba khraw ban im ka jaitbynriew, ban leh kane ka ri pateng pakit. Hynrei mynta mih ki khynnah rit kiba rit jabieng, kiba khim jingmut ha jaka ban ïakren ïa ki mat na ka bynta ka jaitbynriew. Woh daw pynban ïa u kyrtong jong ka VPP, woh daw pynban ïa u Bah Ardent. Hato katno sien nga la shah shitom na ka bynta ka jaitbynriew, katno ngi la ïaid ha kita ki sngi ki snem ha ka jingim ka jong ngi ko ki paidbah ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Kane ka jingsngewthuh jong u paidbah kam dei kaba shu jia ryngkat tang ba mih kane ka election MP. Hynrei ka la sdang ban speh lyngba kita ki symbai kiba ngi bet naduh ki snem kiba mynshuwa ko ki paidbah. Nga la sdang ïa ka clean politics campaign naduh u 2010, hadien ba nga rung sha ka politics nga sngewthuh ba tang ka politics kam biang, donkam ïa ka politics kaba khuid, kaba lait na ka bamsap. Namar kata ka thma ka jong ngi ka dei pyrshah ïa ka bamsap, ka thma ka jong ngi ka dei pyrshah ïa ka jingduk, ka thma ka jong ngi ka dei pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Ngim don por ba ngin ïa tuklar, phi khih lyndum ne phi ïeh shñiuh, phi ïeh tmaiñ ne phim ïeh tmaiñ, kata kam don por bad ngi. O, nga sngew lyngngoh ba kita kiba kren dustur bha hapoh Assembly, nga ong phi kren dustur, lada phi kwah kren dustur hapoh District Council ha ka por ba nga long CEM, nga ong dei tang u Bah Ardent uba don hak ban don hapoh District Council, namar dei tang u Bah Ardent uba don tmaiñ. Phi sah ba don tmaiñ. Lada phi kren dustur, lada phi kren dustur, ngi ngim kwah ban kren ïa kata ka dustur kaban shu pyntan ïa ka jaitbynriew shakhmat, hynrei ban ailad ha ka dustur Khasi ka kynthei kam don hok wat tang ban shong ha ka dorbar. Hynrei nga ong kane ka seng ka jong ngi hapoh ka jingïalam ka jong nga, ngi la pynlong ïa ka longkmie ba kan long ka chairperson, kan nongpynïaid ïa ka District Council syndon. Ngi ai bor ïa ki longkmie, ngi ai bor ïa ki longkmie, ngim ïohbeiñ ïa ki longkmie. Lada ki don ki longkmie kiba bit, ki don ki longkmie kiba stad, ki don ki longkmie kiba shlur, ki don ki longkmie kiba beit, ngin ïa ïaid ryngkat ban shakri kam pher la ha kano kano ka kyrdan. Hynrei kita kiba kren dustur ki lip rong, ki pynlip ñiuhmat, ki da dom ïa u Bah Ardent ba u rai ban pynlong chairperson ïa kawei ka longkmie kaba ki tip kyrteng ka Kong Telinia Thangkhiew. Kim sngew ïahap bad ka i, namar balei? Ba kim kwah, ki kwah ban ïaid ha kata ka dustur, ha kata ka dustur ba tang uta u shynrang u lah ban pynïaid. Em la jied ïa ki longkmie ruh ba kin shakri paidbah. Ngin ailad ïa ki namar kata. Kata ka dei ka rukom pyrkhat kaba ïar ka jong ngi ko ki paidbah, ngim dei ki nongpyrkhat khim jingmut. Namar kata wat shah ba kane ka rukom pyrkhat khim jingmut kan rung ha phi ki paidbah. Kam don hi ruh kata ka jingthmu jong ngi ban ong ba ngin pynkylla noh ïa kata ka jait shynrang, em. Bad ngim dei ruh ba ngi leh kylla namar naduh kita ki nongïalam kiba khraw kiba pynïoh ha ngi ïa ka District Council, wat kita ruh ki shim jait na u kpa, ym don ba ong ïa u, hynrei mynta tang ban ïalam bakla, ba ka la don ka jingtieng palat ba u paidbah u la phai sha ka Voice of the People Party. Ki tieng ïoh ha kawei ka sngi lada ka Voice of the People Party ka jop ïa kane ka MP, khlem pep kan sa synshar ïa ka jylla Meghalaya, khlem pep kan sa pynkhuid pat ïa kane ka jhep kaba don hangne, kaba kine ki paidbah, kine ki nongïalam kiba nga sngew, ngam sngewlah ban shong slem ha kane ka jaka. Tang da ki khyndiat kynta ngam lah ban mutdur haduh katno phi ring mynsiem ïa kata ka jingsma kaba jakhlia. Shano don kita ki MLA kiba nang kren ki jong phi, kim ïohi ïa kata ka jhep? Shano ki buhrieh ïa kata ka jhep? Shano ki pynjah ïa kata ka jhep? Leh ïa kaei kaei haba shit haba shai. Dei ne em dei ne? Haduh mynta, haduh mynta katno phi lah ban tap eit miaw ha kawei ka sngi, kato ka jhep kan sa mih pyrthei biang hangne hapoh Jaintia Hills. Ngi donkam namar kata ba ko ki paidbah ban sngewthuh ba ngim dei ban shah ïalam ba ka Voice of the People Party kan hikai ïa u paidbah ïa kaei kaba ngi dei ban leh ba ngin ïoh ïa kata ka lawei kaba suk, kaba shngaiñ, kaba khuid bad kaba itynnad, ko ki paidbah. Namar kata ka daw na ka liang ka jong ngi shu ong, ko ki paidbah, ïeng skhem. O hana ba kine ki mut ban pynduh District Council, mynta phi la ïohsngew, ngin pynjanai ïa ka rukom treikam kaba ngi ïoh lyngba ka Sixth Schedule. Ka mut ka rukom treikam jong ki District Council kaba janai. Ym dei kum kita kiba ong ban pynneh District Council, kiba pynduh tulop pat u nongtrei la 11, 12 bnai. Ko ki paidbah ba ïeit jong nga, namar kata ka daw ka Voice of the People Party kam pynthikna ba ki shakri, ki nongtrei District Council, ki nongtrei sorkar jylla bad mano mano uba la trei shitom u dei ban ïoh la ka nong kaba biang. Hynrei kumba long mynta, ko ki paidbah, haei ngi don ma ngi kum ka jaitbynriew? Te namar kata ka daw nga da sngew ïahap ïa ka jingong ka jong u Masnar ba ka jingïaleh mynta ka dei hapdeng kita ki high level bad ki low level. Wat u Deputy Chief Minister ruh, haduh mynta phi dang ïa ban kren kop kren, ym dei ka por ba ngin teh ngin sa teh ïa phi. U ong kumno? Ngi leit sha ki paidbah, ngi hikai ïa phi ba phin sure, ba phin stad, ba phin tip. Ïa kaba phim tip mynta ka sngi phi tip, phi leit sha ïing phi la ïoh jingmyntoi. Dei ne ym dei? O, phi sngewtynnat namar balei? Nga wan ka jingïalang VPP. O, kren Doctor Ricky, ani nga tong ngam ju tip, kren Bah Bright nga la ïoh. O, kren kitu ki nongïalam ngi la ïoh shibun ki jinghikai. Leit ha kitu pat ma sdang naduh sdang haduh kut shu beiñ beit tang ïa kita ki nongkyrshan prah. Beiñ ïa une u paidbah uba wan sngap meeting, ka paidbah shongshit. Phi wan hangne da ka jingshongshit? Shongshit tang kitu kiba ïoh kiad ei. Shongshit tang kitu kiba ïoh pisa ei. Shongshit tang kitu kiba ïoh shong bos ei. U wan, u paidbah uba wan na ka jingïalang jong ka VPP, um dei ba u shongshit, u rhem ka mynsiem. Balei u rhem? Balei u rhem ka mynsiem? Ka mih na ka jingshlei, ka jingkmen ha ka dohnud ka jong ngi, namar ba sa shisien ngi ïohi ïa ka jingkyrmen hapdeng ka jingduh jingkyrmen. Ka dei ne ym dei ne? Kane ka dei kata ka jingshlei jong ka jingkmen kaba mih na ka dohnud ka jong ngi ki paidbah. Namar ba sa shisien pat hapdeng ka jingduh jingkyrmen ka wan ka jingkyrmen lyngba ka Voice of the People Party. Na kata daw haba ïohsngew ïa ka jingkhot jong ka Voice of the People Party, la dei mynstep ruh ngan leit beit, dei mynsngi ruh ngan leit beit, dei mynmiet ruh ngan leit beit, da dei ban pep ba ruh ngan pep, namar kata ka jingkhot jong ka Voice of the People Party ka dei ka jingkhot sha ka jingkyrmen na kata ka lashai ka lashisngi. Kulmar khlieh kine kynnoh ïa ngi paidbah pher, ma ngi ngim ju beiñ phi ïa ki nongkyrshan UDP, ngim ju beiñ ïa ki nongkyrshan NPP, ngim ju beiñ ïa ki nongkyrshan HSPDP, ngim ju beiñ ïa ki nongkyrshan Congress. Namar ngi ong ym dei te tang to ba kyrshan prah ba ïeit jaitbynriew ba ïeit ri. Don shibun te kiba ïeit ri ruh ha ka Congress. Don shibun te kiba ïeit jaitbynriew ha ka Congress. Don shibun kiba ïeit ri ïeit jaitbynriew ha ka NPP lane ka HSPDP lane ha ka UDP. Tang ba ki mut ba kata ka party kaba ki ïeit kan trei na bynta ka jaitbynriew, hynrei em, haduh mynta ki khlem pat trei. Te namar kata ngi ong wan lang noh bad ngi, ïa ngin ïa ryngkat bad ngi. Phi la ïohi ïa kata ka mynsiem kaba sngur naduh ba ngi seng ïa ka party haduh mynta ngi kren na assembly, ngi ïakhih ha surok bad ngi la long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew haduh mynta. Hynrei kine hana ka jingkren jong uta u Deputy Chief Minister lei, ngam pynsngap ïa ki puit ki phlang. Ngin sa peit mano ba lah puit phlang lah ma phi. Ka minit ba dang nangto. Ka 19 tarik kan sa ai ka jubab. Ki kheiñ ïa ngi u puit u phlang ki ong. Hynrei nga ong kumno? Uei uba bun, bun kynbat u phlang sha madan ne bun kita ki dieng ki siej ne? Sa ñiew, ynda la dei ka por ban ñiew. U paidbah un sa jubab ïa kine ki jingkren sarong ki jong phi. Nangta ki kynnoh kumno? Hana ba ngi pynmih jingkulmar, ngi pynmih jingkulmar ïa ma ngi. Haba ngi khot meeting, tang ba rhem u paidbah, tang ba pyrta prah u paidbah la kulmar. Kren ma ki naduh sdang haduh kut, ther ïa u Ardent, ther ïa u Prah, ther kum i Doctor Ricky ruh ko dang ïa nud mane ther phi. Nga ther ma nga ther, nga ba la ju ïa brut ngam ju saliar. Ba phi ini ba shu mih tang Tang namar ba shu khia ïa ka jaitbynriew, u briew u bym ju don por. Mo ngi teng teng ïa dom ïa khluit ïa hla. Kam paidbah naduh mynshuwa. Wa ther lut bor khoi. Te da ïaid lynti u briew sngap u Itali ba kren meeting NPP shu prah shi prah. Ardent shi ardent shu dom ong haw prah sha sho pynban. Mutdur ma phi. Ha ka por ba ki wan ban khroh vote. Ha ka por ba ki wan ban pan jingkyrshan, ki la nud ban phah kem, ki la nud ban hiar nangto ban ong wei to ba ong kumto. Mutdur lada ki ïoh ne kine. Nga teng ong, lada ngi paidbah ngi bieit te kynmaw, ka long thik kum ka samla, kaba ïaid samla mo, ba unu unu samla dang ïaid unu samla, u kane ka bieit ka bieit, u la kynjat u la thap. Kata ka samla lada dei kaba stad ka dei ban ïakhlad noh wut wut. Namar lada ka shong bad u khlem pep un sa ot doh ha kawei ka sngi. Te ngi la i, ngi la ïohi ïa ka jingsngewmeng, ka jingkren kop, ka jingpyni bor jong kine ki NPP mynta khamtam. O, kiba la shu mut ban shu byrngem beit imat ïa u paidbah ruh da ka bor. Kat kaba ngi leh ma ngi mynta ki pyrshang ban vote. Leh ma ngi sha ïew mynshuwa ki beiñ mynta ki la sdang rung ïew ma ki. Ngi leh sha ïew. Ngi leh sha ïew, ngi rah kti ngi khublei. Ki leh sabat ka leh sam mit mit ni sam shang mi thuh thaw shuh mynta. Namar balei ba mut ban pynbieit ban pynkhame ïa u paidbah, ngim don por ïa ki kam pynbieit. Ngi nud beit ban ong paidbah phi kyrshan ïa ngi, ngim ai pisa, ngim ai kiad, ngim don sha don ja. Tangba ngin ai lut ïa ka hok jong phi, ynda phi la pynlong ïa ki shakri ki jong phi. Namar kata ki paidbah, ngin ïeng skhem. Ka jingjop ïa ka MP election nga la ju ong, kam dei tang ka jingjop ka jong Doctor Ricky. Ne ka dei ka jingpyndep ka jong u mawjam hashwa ba ngin kurup ïa ka bor synshar ha ka jylla Meghalaya ko ki paidbah. Ngam don ka jingartatien. Ngam don ka jingartatien. Ym dei ba ngi pynmih jingkulmar ko ki paidbah, hynrei ba ngi kren ïa ka jingshisha. Kita ki khih win. Bad ka don ruh ka jingong. Ka don ruh ka jingong. Mo, ha ka proverb. Ba kaei kaba ngi kren, ka ktien kaba ngi kren, kata kan long ha ka jingim ka jong ngi. Bad ba kata ngi hap ban mad ha ka jingim ka jong ngi. Lada don u briew u ong ni mynta ka sngi mo don ki longkmie shong dukan nga sngewthait. Shu thait baroh shi sngi. Lada ong sngewtlot shu tlot baroh shi sngi. Te phi la ïohsngew kine ki nongïalam ki ong kumno? Ngin ïatreilang wat bad ki ksuid. Lada dei ka pali jong u ksuid ban pynkulmar jingmut ïa ki mynta. Te ki hap ïa ngat kein ha kata namar ba ki la dep ong te ba kin ïatreilang bad u ksuid. Ngi te ngi ong em phi tdot phi. O, ban ong ba u ksuid ba u angel ki ïaid lang ha kajuh ka sem. O ki ïaid lang ha ka, ki ïaid lang ngim ngeit. Nga shu ong set ïa u Jara bad u Germany ha kajuh ka sem long hi. Em, ka pra phi ka sem. Namar kata ka jingngeit ka jong ngi, kata ka jingngeit ka ideology ka jong ngi kum ki nongïalam ka dei lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid, ngin pyllait ïa ka bamsap, ngin pyllait na ka jingduk, ngin wanrah ïa ka jingryngkat para briew, ym don jingïapher hapdeng u nongsor bad u nongtymbang, ym don jingïapher hapdeng u riewspah bad u baduk, ym don jingïapher hapdeng u bakhlaiñ bad u batlot, ha kata ka synshar ka khadar kaba ngi kwah ban wanrah ko ki paidbah. Dei namar ba ngi leit kylleng kylleng ko ki paidbah ban pynshai. Ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi kan leit tang ha kawei ka longïing ko ki paidbah. Em, ngi kwah ba ki nongshong shnong ha ka jylla Meghalaya kin ïoh bynta lem ïa kata ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Bad ïa kata ngi lah ban leh lada u paidbah u ai lad. Ngi tip ngi lah ban leh ei ei ban kyntiew ïa ki longïing ki longsem ban pynïoh lem ha ki ïa kata ka bit ka biang ka ïoh ka kot kaba biang ko ki paidbah. Ngi la ïaid mynta kane ka la dei tang ka por tang la shi sngi ngi la kut kane ka jingïalap election. Bad kane ka meeting kam da dei kita ka meeting kaba ngi la pyrkhat jngai lypa. Hynrei ngi shu sngew dei ba kumno kumno ngi dei hi ban ïoh ka meeting kaba khatduh hangne hapoh Ïew Thymmai. Namar kata ka daw donbok ngi la ïoh ban pynlait por na ka liang ka jong ngi ba ngin wan ban ai mynsiem. Kynmaw ko ki paidbah, ynda phi la dep ban pass ïa kane ka test ha ka 19 tarik, Yn sa don shibun kiban ong em. O, ngin ym ailad ba utei u khynnah lane utei u paidbah un kiew klas pat sha kawei ka kyrdan ha ki klas kiban wan. Kin sa pyrshang ban pynthame ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Hynrei kaei ba ngi donkam ka long ngin ïeng skhem, ngin ïeng skhem naduh mynta. Ka jingjop ka jong ngi, ngi la pynshai, ngi la pynsngewthuh ïa phi ki paidbah. Long thik kumba ngi la pynsum ïa u sniang, ngim kwah ba uto u sniang un phai biang sha ka ktieh, ko ki paidbah. Ngim kwah ba ma phi nangne phin ong, o, la dep ka MP, ym lei lei ka MLA, em. Ka dei ban dei kane, kane ka jingpyrkhat kaba beit. Khnang haduh shisha ba ngin ïoh ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Bad nga sngew lyngngoh ba ki ong ba kumno ki ong, o, phin leh aïu, phin jied ïa uto u prah marwei. U prah marwei un leh aïu shapoh Delhi? Namar ba ki la shu kren tang ban pynthame ïa u paidbah. Kim tip ba tang shisien kren la lap noh ïa ka jingïalam bakla ka jong ki. Ki ong u prah un leh aïu marwei sha Delhi? Ki ong pat lada jop u prah un sa pynkylla noh, un sa pynduh noh ïa ka District Council. Haba um lah ban leh marwei sha Delhi, u lah hi ban pynduh ka District Council. Namar hangtei ki ong don haduh 500 tam kita ki MP, un leh ïa une u prah marwei, bad ka ong un leh ïa une u prah marwei, bad ka ong pat, o, ynda jop u prah un sa pynduh District Council. Kata kam dei ka kam thok. Ka kam ïalam bakla ïa u paidbah. Namar kata ka daw ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Tang katno mynta ha ka jingïaid lynti la i lut ïa ki kam thok, ki kam shukor ki jong ki. U paidbah u la stad, u paidbah u la shemphang. Ym lah shuh ban pynbieit ïa u paidbah. Kat shaba ngi leit, o, ngi la i. Bad kaba sngewtynnat ka long ba ha ka jingïaid lynti, kum kita ki nonghikai, nga te ngam dei nonghikai NEHU ho. Nga ngam dei u nonghikai college, nga hikai beit ha ïew beit. Nga dei uba hikai ki jaka ïew, ha ki jaka madan. Nga la hikai ki jaitbynriew mynta la da ki bun bun phew snem. Nga la sngewthuh ba ka la sdang ban rung kita ki jinghikai ka jong ngi u paidbah, u paidbah u la sdang ban stad. Namar kata ka daw u paidbah u la i ïa kaei kaba ki leh. Bad u paidbah ruh haba u leit sha ki jingïalang, u leit sha ki jingïalang kaba ngi khot, u da leit da kata ka jingsngewthuh ba u da kwah shuh shuh ban pdiang ïa kita ki jinghikai, ki jingkren kiba shongdor. Bad ngi te ngim don por ba ngin da plan kumno ban pyndap briew hangtei ha ïew thymmai. Ngi shu khot ïa u paidbah, u paidbah u la pyndap hi ïa ka jingïalang. Ngim don por ban pynthuh, ban pynphieng ïa kata ka jaka shong. Ngim don por namar ngi donkam tang ïa kane ka kor pynsawa ba kan ïoh ban rung ha ki jingmut ki jingpyrkhat jong phi ki paidbah. Dei namar kata daw ko ki paidbah ngi leit kylleng kylleng. Bad mynta ka sngi ka party ka pynlong haduh 19 tylli kita ki jingïalang paidbah. Mutdur ma phi 19. Mynsngi Saitjaiñ 24 tylli. Kat nang bun meeting ma ngi, katta nang kyndeh u klong snam jong ki NPP, jong ki UDP, jong ki HSPDP. Namar balei? Ki la sngewthuh ba ngi, ngi lah ban pynshai ïa ki paidbah. Balei ngi lah ban pynshisha, ba lah ban pynshai namar ngi kren ïa ka jingshisha. Ngi kren ïa ka jingshisha. Te u paidbah u pdiang. Kine ki leit mynta da kawei ngi la hikai. O, ki la ai kot khubor da kumto, ngi la pynshai da kumto. Ngi mynta ngim da donkam than ban ïakren. Mynta ngi la kiew ha kawei ka kyrdan kum ka party tang hapdeng ka jingïalap election. Ha ka kyrdan kaba ngi kiew mynta kam dei shuh ka kyrdan pynsngewthuh paidbah. Ka kyrdan kaba ngi kiew mynta ka dei ka kyrdan ba ki nongkyrshan prah mynta ki ïakhun kawei ka shnong pyrshah ïa kawei ban pynïoh kham bun ka vote ïa u kyrtong u jong ngi. Kata ka dei ka kyrdan kaba ngi la kiew mynta. Mynta ka don ka competition. Mynta ka don ka competition lane ka jingïakhun hapdeng ki nongkyrshan prah, para nongkyrshan prah ban pyni mano ba ai vote tam ïa u kyrtong. Shu ong ba ngi, nga la mut ong i Bah Ricky, lada ba kham ïa don pisa ngin ong ïa vote na ka prize ne. Mut ba kham tam na ka prize. Tang ba ym ïa don nar de ma hap shu ïa sngap la ka sngap. Ngin sa ïa peit pat mano ba ai vote tam. Ngi la kiew ha kata ka kyrdan ba ngin pynlong ïa ki briew jong ngi ba kin ïakhun, kin ïatrei shitom ba kawei ka shnong ka ong em ngi ka Mawlai te ka la kam trai mo ma kane, tymmen tip ka dang lah ne em ban bat ïa kata ka record. Te Mawlai ki ong ngi ngin ai bun tam ka vote ha kane ka kynti. Tangba nga ïohsngew shuh shuh ki ong em ngi ruh Blei ngin ïakhun, ong ngin pyntam. Te ka don ka jingïakhun ba ïa ha man la ki shnong ki thaw ban ai vote bad ban buh ïa kata ka thong. Kata kine ki party pat ki don kata ka competition hapdeng ki nongkren party ki jong ki ban pyni uei uba kham kren bieit ban ïa uei pat. Don arngut, don arngut ki baduh ha ka NPP kiba ïakoh man la ka sngi uei uban tam ha ka jingïakren bieit. Te phi itynnad kane ka election MP kaba da shongshit shisha. Wan ka Voice of the People Party ka kren pyrshah ïa ka kiad, ka kren pyrshah ïa ka bor pisa, ka kren pyrshah ïa ka bamsap, ka kren. Wan kine pat ki tong kane ka VPP kaba ïalam bakla, u paidbah u ïoh jingshai, u paidbah u ïoh jingsngewthuh. Tynrai ha kajuh ka por u nang i man la ka sngi ïa ka jingkren bieit ka jong kine ki nongïalam jong kiwei ki party. Te namar kata ka daw ko ki paidbah, nga shu don tang ban kyntu ïa phi, to ngin ïeng skhem namar kata ban pynthikna ba ha kane ka kynti kaba mynta u prah un peh ha kane ka election ngin ïoh ïa ka nam jingjop bad ngin da ïoh ruh ïa kata ka jingkyrshan. Bad kane ka jingkyrshan ka jong ki paidbah ka dei ruh ka khubor kaba shai ban ong ba kane ka sorkar MDA ka la fail ïa ngi u paidbah ha kine ki 6 tylli ki snem. Bad ngi ngeit ruh ba kan don ka jingkylla ha ka rukom pyrkhat ka jong ki paidbah nangne shakhmat. O ba ngi peit ïa ka jingkren jong ki briew ngi la nang ïoh bor shuh shuh kum kita ki nongïalam bad kum kita ki briew kiba pyrshang ban hikai ïa phi. Sngewtynnat ba tang ha kane ki ar tylli ki snem don kiba ong, o leit lah shano ban pynïatylli u Khasi. Hynrei mynta ka kyntien ka mih na ki riew tymmen kiba ong, nga la don bynta naduh ka por ba nga ïakhih Hill State, ngam pat ju ïohi ïa ka jingïatylli kumba ïatylli ha kane ka kynti kaba mynta. O ngi sngew. Nga ong ïa phi balei ka donkam ïa ngi ba ngin ïatylli. Namar balei? Namar ka dei ka jingïatylli ka dei ka bor. Ka sorkar India kam pat ju ïohi haduh mynta ïa ka jingïatylli ka jong ngi. Lait noh tang ha kito ki por ba ïakhih Hill State. Kata ruh ki dang ong kita ki riew tymmen ba kane ka kynti kaba mynta hi ka la kham tam kata ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Haba ngi ïatylli kan long ka bor, bad haba kan long ka bor ka sorkar India kan ïohsngew. Kane ka Voice of the People Party, kane ka sur ka jong u paidbah kan ym kut tang ka sur ka jong u paidbah, hynrei ha kawei ka sngi kan sa kylla long ka bor ka jong u paidbah. Kane ka Voice of the People Party kumba nga ju ong will one day become the power of the people. Lada ka la long ka bor ka jong u paidbah, hangta ka sorkar India kan hap ban sngap ïa kita ki shkor ka jong ka. Te ngi wan ruh namar kata ka daw kum ka party, o ba ngin ïa kyrshan lem ïa une u nongïalam u jong ngi uba ngi la sei madan ba un long uta u rangïatai jong ka jaitbynriew hapoh Parliament. Ngi leit ban tyrwa sha ka jaitbynriew. Ko ki paidbah, ngi wan ban tyrwa ïa une ha khmat jong phi ba un long u rangïatai jong ka jaitbynriew hangtei hapoh Parliament. Lada ngi ïa phai khyndiat sha ka kyrdan pule jong u, u la pyndep ïa ka matric ha ka first class, u la pyndep ïa ka PU lane kata ka pre-university course ha ka first class 10 position, u la pyndep ïa ka B.Com ha ka first class third position, u la pyndep ïa ka M.Com ha ka first class, u la pyndep ruh ïa ka MA ha ka economics, bad u la pyndep ruh ïa ka PhD lane kata ka doctorate kaba ngi ong, namar kata la ai nam doctor ïa u. O ngi sngew ban ainguh ïa U Blei uba la pynïoh ha ka party ka jong ngi ïa u rangbah uba biang ka kyrdan pule bad uba minot naduh ki por ka jinglong khynnah pule, khynnah samla pule ka jong ngi. Ka la biang ha ngi ka haba ngi thew ïa ka kyrdan pule ka jong u. Hynrei tang kata kam biang. Lah ban don kiba kham stad ban ïa une u nongïalam jong ngi ha kata ka kyrdan pule. Lah ban don kiba kham jrong kata ka kyrdan pule, hynrei kynmaw kam dei tang ka kyrdan pule kaba biang. Hynrei ki don sa kiwei pat ki jinglong kiba donkam ba uta u briew u dei ban don ba un long u nongïalam u jong ngi. Bad kawei pat na ki jinglong kiba ngi la thew bad bishar ïa u kiba u dei ban don, ba kata ka dei ka jingkitkhlieh. U don ïa ka jinglong jong ka jingkitkhlieh ban pyndep hok ïa ka kamram ba la pynshet ha u. Ko ki paidbah. briew uba la biang ha ka kyrdan pule. Ka party ka la lap ïa u briew uba don ïa ka jingkitkhlieh. Bad ngi dang wad la u don em sa kane kawei pat ka jinglong. Bad ngi la shem ha u ruh ïa kata ka jinglong. Ïa ha phi, lada phi kyrshan ne ym kyrshan, ngi shu hikai ïa phi. Ngim lah ban wan da la dep election, lada duna ka vote ngin wan ïeng te ha khmat ban rung shane sha ïew thymmai noh. Katto ngi la hikai pha khlem ïa thep ma Phreng. Ngim lah ban leh kumta. Ngim lah ban leh kumta. Ka shong ha phi te ban rai. Hynrei ngi shu hikai, ngi shu pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ngi shu hikai. Hello. Balei ka? Ngi shu hikai ïa ki paidbah namar ngi kwah ba ki paidbah kin long kiba stad. Ngi kwah ïa ki paidbah ba kin long kiba shemphang, kiba sian, kiba nang ban bishar ïa kita ki suri kopsnieh langbrot. U paidbah um dei shuh ban shah pynthame ha kito kiba wan kren da ki ktien jali jong um tang ban jop election, o ban kdup ïeit. Te shen kdup u MLA khlem klet shuh te. Ma, ban kdup ïeit, ban kren ïeit, em. Paidbah u dei ban bishar, u dei ban stad. Namar kynmaw, u suri lada u kwah ban rung ha ka kynhun jong ki langbrot, un ym wan kum u suri. Un wan kum ki langbrot. Lada une u nonghap langbrot um ïohi ba dei u suri, kito ki langbrot jong u kin khlem lut baroh shi lum. Namar kata donkam, lada ngi la kloi ban kdup ïa u suri kopsnieh langbrot, nga ju ong, ka bha ba kdup da u suri syndon. Dang ïoh nam kan ban ba shlur te phi. Ban nud ban kdup ka dei u suri ruh. Namar kata ka daw ngi i mynta jia ïa u pdeng ka seng NPP bad ka seng BJP. Ka BJP kam pynïeng candidate namar kan kyrshan ïa ka NPP. Mynta NPP ki sdang ban ong em, ngim dei ka BJP. Kumno phin ong phim dei ka BJP? Haba ka BJP ka la ong em kyrshan noh. Kawei pa kawei ka vote kaba phi vote ïa ka NPP ka dei ka vote ïa u Narendra Modi. Kata kam dei ba kren u Bah Ardent, kren u Conrad Sangma, ko ki paidbah. Haba kumta phin dang thok ïa u paidbah. Namar kata to ngin long ki paidbah kiba stad. Bad kynmaw, ngi donkam ruh ïa une u nongïalam u jong ngi uba leit ban ïatai tngeh ryngkat bad ka party ka jong ngi shapoh Parliament na ka bynta ka jingpyntreikam ka sorkar India ïa kata ka CAA. Balei ki pyrshang ban pynthame ka MDA, ka ong em ba ka CAA kan ym treikam hapoh Meghalaya. O, peit ïa phi liat hangta ko ki paidbah. Kumno phin ong ba ka CAA kam treikam ha Meghalaya? Kaei kane ka CAA? Ka CAA ka dei kata ka Citizenship Amendment Act, ka jingpynkylla ïa ka aiñ ban long trai shnong ha ri India. Balei donkam ban pynkylla ïa kata ka aiñ ban long trai shnong ha ri India? Balei? Haduh katno kita ki don? Ki don tang 10,000 ngut, ki don tang 50,000, em. Kine ngan ong ïa phi, katkum ka jingbatai jong u Abul Barkat, u professor jong ka Dhaka University ha kata ka Economics Department, u ong ba katkum kata ka study lane ka jinglum jingtip, la lap ba la don haduh 11.3 million ki nong Bangladesh kiba la phet sha India. Kaba mut 113 lak ki la don ha India. Ka sorkar Assam ka ong ngin pyntreikam pura ïa kata ka aiñ, ka mut ngin pynlong trai shnong ïa ki nong Bangladesh kiba don ha Assam. Katno kita ki don? Ki lah ban don 20, 25, 30 lak. Ngi ngi don tang katno? Tang 14, 15 lak kum ka jaitbynriew. Te lada ka long kumba ngi ïohsngew ba uta u Himanta u ong ba ngi lah ban buh lehse ïa kita sha ki jaka khappud shano ka lawei jong ka jaitbynriew. Namar kata ruh ko ki paidbah, ka um ïa ngi mynta hi ka la poi ryndang. Wat ap ba kan poi ka por ba ïoh ngi hap ban ring mynsiem bad lyer bad um. Lada ngi la ring mynsiem bad lyer bad um, ka la kut. Namar kata ka mih ka jingmih jong ka Voice of the People Party. Nga ngeit ka dei ka jubab kaba U Blei u jubab ïa ka jingduwai jong kiba bun, kiba tlot bor, ki bym don bor, kiba rit mynsiem, kiba khuslai, kiba sahnud ïa ka lawei, ki khun, ki kti, ki ksiew. Haba U Blei u la jubab, u la sei ïa kane ka party, to ngin ïa ïaid da ba ngi shaniah ha U Blei nangne shakhmat. Te na ka por kaba mynta ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingïalang. Nga ïa ïalang baroh kiba ïa ngi, ngin ïa pyrta lang bad ngi ki nongïalam.